Kublai pi barong ipriang sengobhai pi sya kani katup kubor jungi menta ka janmit. Hasyam nyazdang nyepet chwaya kimat ki bakongsan. Play perdaw Narendra Modi ya ka Pravasi Bharatiya Diwas Convention hanong ba indoor. Penbena kaseng UDP ya katup kerteng ka baar joki kertong ka jongka. An aireng ujon Leslie Sangma na South Tura constituency. Sedang kajingyalang Global Partnership for Financial Inclusion ka Beningkong Jongkiri G20 hanong ba Kolkata. Bat pha jingtip kayeng bishar ka ba klidu Jongkari sya ka Sarkar Meghalaya halor ka jingpan jamin uba JK yang rai. Ki kubor ki babnya. Menteri rang badu kariu Narendra Modi menta kasngi. Ula play perdaya ka Pravasi Bharatiya Diwas Convention hanong ba indoor hapo ka Jala Madhya Pradesh. Haba ajing kerana kani kasngi ula kentu ya ki Pravasi Bharatiya menang penklan bor syu ya kari India ha ka limpung jong ka perthai brok kawai bat kumjuru ya ka benta ka bakongsan ka jong ka ha ka perthai da ka ba ongru ba ki long kum ki nong kit tin sim jong ka make in India ka yoga bat ka ayurveda. Umodi ula ong ba ka perthai menta ka lapai kmat syakari India da ka jingkermen bat ka jingyan kumta ki pat kari India ki balasa syabari kila banle ya ka benta ka bakongsan kum ki nong kit tin sim jong kari India. भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े अवसर के रूप में देख रहा है। हमारे लिए ये दुनिया को भारत के बारे में बताने का अवसर है। ये दुनिया के लिए भारत के अनुभवों से सीखने का, पुराने अनुभवों से सस्टेनेबल फ्यूचर की दिशा तय करने का अवसर है। हमें G20 केवल एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं बल्कि जन भागीदारी का एक ऐतिहासिक आयोजन बनाना है। Kaseng United Democratic Party menta kasngi kelapin benaya katup kerteng ka baar jong ki kertong jongka na ka benta ki election ka bansawan jong ki ingro bathauan jong ka jela. U General Secretary kaseng UDP uba jaminu mautho ulapan benaya katup kerteng ka baar hadin belawai ka jingelang jong ka State Election Committee ya ka belapan long ha ka office trikam jong ka seng. Ki artli ki kerteng ki belapau ha ka ni katup ka baar ki kintup yau MLA Barem u John Leslie ki Sangma uban sa aireng persya yu menteri rambak ka jela u Konrad ki Sangma na South Tura bat upilni Sangma na North Tura. Laruban pinkenmau biang ni ba kani kaseng kaladep an penbenaya laipu arngut ki kertong ha katup kerteng ka Beningkong ba kintup ru yah nyongut na rilum garu. The State Election Committee said and decided to field one of the ex-MLA from South Tura constituency, Mr. John Leslie Sangma. We are also very glad to inform you, as announced by the General Secretary, to have with us once again Dr. Pilnis Sangma, who was our candidate in the last MDC election from Tura constituency. We are fielding Dr. Pilnis Sangma as our candidate from the North Tura constituency. Ka jingelang Global Partnership for Financial Inclusion ka Beningkong Jongkiri ki bahap apo katup G20 kelas dang menta kasngi ha kanong ba Kolkata. Kani ka jingelang kelas dang da ka jingi mirjingmut da ka jingtmu ban play khamba ya ki jingkhang jong ka jingya siyuatada lingba ka juk digital na ka benta ki briu ki badok bakerdu knang ban kiu stat ha ka yok ka kot bat ki wei ka menteri rang ba ka jela West Bengal ka Mamata Banerjee kelap kelapdiang subha ya kinong sha kot sngoba bat ya kinong yeshim benta
bat kala ong ba ka kersan teli telan ya ka phang pedeng jong ka dor barba ka mentau snem jong ka kinhun G20 ka vasudhaiva kutambakam da ka ba benrap ru ba ka roi ka par jong ka perthai kan amla banlong klem ka roi ka par jong ki brio baro Usimbut Presiden jong ka seng BJP ka jala Meghalaya u Bernard Marak menta ka sngi ula keno persya ba ka don ka jingle bakla ka bajur ha ka baye dei bat ka jing pentri kam ya ka skim bai bam temen bat kumju wat ya ki skim ki badon ya ki skim jong ki badon jing duna ka khot met jong ki hapok kane ka jala u Marak lo ong ba ki briu kim shimla yo ela ki jong ki hok bat ya kani deiru ban pensange no shwa na ka benta ka jing mentoy jong ki hi ula kinturu ya ka sarkar jala bakan tuklar no mardor daladi ha ka baye dei bat kini ki jing e bat bakan penbait no ru ya ki jing bakla na ka benta ka bha kamiat bat ka jing mentoy jong ki temen ki kro bat kumjo ru jong ki brio ki bron jing duna ha ki khot met jong ki people, the beneficiaries are not getting the due amounts. Like today, in some cases, we have come to know that the name, the picture is of that particular person, but the account number is of another person. So it can be counted as corruption only, because earlier they were getting the money, now they are not getting the money. So it has gone to that extent that even the old age and the disabled are being victimized. So you can understand the manner of corruption that is prevailing in the state. Kaying bishar bahakli do jongkari lane ka Supreme Court mentakasngi kalapha jingtip sya ka sarkar Meghalaya halor ka jingpan jamin o officer ka tanat pulit jong ka jala Meghalaya uba jiki yang rai ha ka ba kaying bishar jong ka jala Meghalaya men ha no pra arjar arpuar kala kentat ya ka jingpan jamin jong u uba yang rai la syakem ha ka atrik unaiwing arjar arpuar ha ka bedei bat ka jing ujor ijahar do darwin sangma ha ka arpu pratrik urisau arajar arpuar hakmat ka kinhun tokit CID halor ki jing keno ba ulapenan kam bakla ya ki song tingka balamang na ka benta bentei ya ka ying nationwide emergency response system NERS building hashlong. Yes, today the bail application for Mr. G.K. Yangrai was filed before the Honorable Supreme Court and it was listed as item number 1. And the Honorable Supreme Court was pleased to issue notice and then fix a returnable date by 2 weeks. Earlier, his bail application was rejected twice by the special judge and also by the High Court of Meghalaya, so which has compelled us to file the bail application for the Honorable Supreme Court. Hadin ka jingkut no jang ka lumpung T20 series ke India bat ka Sri Lanka kin penlai jingmut saha ka jingila kai ODI ka beningkong ka ban sedang lasai ka sngi ha Guwahati kat baya artli ki jingila kai ODI pat in penyela kai ha Kolkata bat Thiruvananthapuram ha ka khat artrek bat khat santrek mentau benai unong ile kai na ka kinhun India Rohit Sharma ubam shimla yo le kai ha ki artli ki jingila kai series baladep unwan phai ban lamkhmat yala ka kinhun Mentapat ngin pet yak jelong jaman ka sunbeneng hashlong. Kajing shet kalong khat khandai 0.2 degree Celsius bat kajing kret kalong khandai degree Celsius. Kajing skam kahaw kalong nyo puway nakshis pa kapor minsta bat khandai puway nakshis pa kapor janmit. Ka sunbeneng kan rang hashlong. Sa shisin pat ipen kan mabiyang yapi baya kan ka khubor ka jongi. Pilar ban pet live ha ka YouTube channel bat pilar ban pet yak khubor ban lakasngi ha ka Facebook ka Twitter bat ka Instagram jong ka DD News shalong. Haswa bingin pinkut ngin pet biang sai sen yak mat ki bakong san. Play perdaw Narendra Modi ya ka Pravasi Bharatiya Diwas Convention hanong ba Indore. Penbena ka seng UDP ya ka thup kerteng ka baar jong ki kertong jongka an Ireng u John Leslie Sangma na South Tura constituency. Sedang kajingilang Global Partnership for Financial Inclusion ka beningkong e jongkiri G20 hanong ba Kolkata. Bat pha jingtip kaying bishar ka bakli du jongkari sya ka sarkar Meghalaya halor ka jingpan jamin uba jiki yang rai. Te perlok katung lapoy sya ka bukut jongkari ka tup kubor jingi minta ka janmit hadup na syaming bat pila sya ka sngi kublay pi baro.
cold wave can cause loss and devastation to crops if a